Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baru kini gilong ki khubor bamda kasni. Kahil Farmers Union HFU sengmi menta kasni kalawan bani kendu. Hapo kajingelam jungu General Secretary ba Alphenberg Hasentiu rempai Kharkongor AC members bahat kiwe. Ki para dekon kilalet bani kendu ya Superintendent of Police SP jong East Castle District ba Vivexi. Kajinglet ya kendu jong ketika seng kadi halor kajing sngokya ya kawi kebriu keblakaran tok met di kong Kmoiñ lingba ke pos jong kaba ai kerteng twisted kola. Uba Alphenberg Hasentiu ulapan pau bakum ke seng kamla ban priang bat ban yoi baki briu ken keren tok met ya ke yeng jong Nongrep. Kaseng lingba ke kynthoh kaladawa ba ke sorkar kariban tuklar mardor ba lingba ke police department kariban wa dikum gini ki briu ke ba penthok bria ya ke longren yang jong no krem datip ya ke tendrai. Kaseng ke penpau ke jeng sngausi ke bakrau ya ke ni ke jengja ba penpau ba kaseng ke yang shitali ba ikong Kmoiñ wat hapdeng ke ni ke jeng syak keren tok men. Uba akhar sentiu ula banjur ba kum yakini ki briu de ban pengat ki kendon an ki beting nang ba kinum melin ban ne kum yakini ki jat kam ban penja burom yak longren yang jong ki wei. Kaseng Nongrep ka khen burom hadu kata ya ikong Kmoiñ namar ide ilong kimi ibaning kong tam ibami na ka yeng jong Nongrep bat wanra ya kanam ka burom na ka benta ka district ka jela ba na ka benta ka than shatay lam ngihi paro ka wei. Kahil Farmers Union kaya weria baro ki seng long kami ki Kynthoh Sports Association ki papir bani strok di lang berkeseng bandawa bakani kebriu kadi ban panma mador lum kemtakan ngat haki kendon an ki beting halor ki jingkren ben bala pelut de ki briu use social media syaka kong Kmoiñ Wahlang ubadon ka nyo rusnem ki jingkren ben bala penlut de ki briu ki lakren halor ka kong Kmoiñ haba ka long kum ka briu ubadon khat arngut ki khun ber ki ong ba ka kong Kmoiñ kamikren syapang ki khun. Ka HFU kelapan ram juri ki briu ki pakren ben ka kong Kmoiñ berkalai thu bakatanat pulit kadi banwa ki briu ki pakren ben ban panma mador uba Alphenberg ula ongru bakum ka chat ben riu ki ban yang shibun khamtam na kaliang gesnong na ka benta ka kong Kmoiñ uba nyau riu snem kabala ai mensim bar kershan ya ki khun samla ki basngothu bar ki bajule kai sport kum juru ki Nongrep. Ka HFU kelai jengtip bakatanat pulit ken sapendap ya ke jengtrai hadu ke sengi lada lap ya ki briu ki kam bat kin pan map lada u neka bakim pan map ki le kat kum kaan kaseng lu kala pentip baka jengtran ben kum kane kala pen isu baka sorkar ki seng long kemi baki sport association ken long shibun ba wan syakmat ban penyat yaki briu ke bapura bat ai mensim kum ka kong Kmoiñ Wahlang ka HFU kala kenturu baka kong Kmoiñ kalong ka dekot bapura ha ka HFU bat ha kapor ba kali shim benta keleng ha HFU kala ai pisa ban mensim na ki para dekot jong ki Nongrep. Ini minta kasih bat kendu ya SP jong East Castle District ba Vivexi kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user ka keren ben ya ikong Kmoiñ Wahlang ibadai iwe member jong ka Hill Sama Union apo South West Castle District te new ya kani apo T7 ka new jong T7 te nakaliang ka jongi nila penrem ya kani ka jingja bakani ka briu ka keren ben ikong Kmoiñ klem datip ya ka jing shisha syapang ka jong kong Kmoiñ jadi namar kata kadaw ka jing sokya ka jongi bat kum ki Nongrep niyeng shitali bat ikong Kmoiñ ban penrem ya kani ka briu bat nidawa na ka police department bakadai ban wat ya kani ka briu bakadai ban pat bakadai immediately ka ban panmap bat ni sngo ban ong ba kum kini ki jingja ki ban kapor ki briu ki ba ngimtip na ka na ki wepat ki jela bat ki briu ki ban ai ru ngimtip te henrei kum kini ki kynthoh ki ba penthok bria ka social media nga sngo ban ong ba ngidei ban yang shitali kum ka jat ban riu bat ngidei ngimdei ban ailat kum ya kini ki briu bakin nyoben ya ilong kami khamtam ikong Kmoiñ ide ilong kami ikong Kmoiñ ide ibala yo ka karta ka bajrong nyo penru snem ndre idang mare sport adu menta kalong kajing ai mensim ki kun samla kadon kajing ai mensim ya kinong ile kai sport ba kinong ai mensim ya ki kun jo kinong rep ba kai ka ba ikong Kmoiñ ilaya lenti te henrei ngisngosi ba kani ka briu ka bana ai ngimtip te henrei nakaliang ka jong SP menta kasngi ila kular yangi ba inshim kia halor jong kani bat nakaliang ka police department kin sawat ya kani ka briu ka dai
but nakaliang ka police department kinsapa nakajingtho bat kinsale ya nakajong kakam nakabenta bakani ka beriu depan panma mardot bala ada kampar ngap kan ngat hakian ibare kakum ka social media act but ngi kerpat ru ba kum kini ki jingja nakaliang kajong ka sarkar bat kum joru nidan ya ki senglong kemi nidan ya ki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke hil sama union ban penrem halor kani ke jingja kabaki bagi beriu ke banabar kin keren beiñ ya ki beriu ki badan ya kanam apo ke state ke beriu ke jong kabidai pakane nga nakaliang jong ka hil sama union ngimdan ban kynthoh yano te henre ngi yang ka Nongrep bai kong Kmoiñ idei idkhot bapura jo hil sama union bad hakapor bai kong Kmoiñ ilet ban shim banta keleng ka hil sama union ka julum donation na ki idkhot jong ki para Nongrep bat pan pencelor ya kalong kami bakan mi chakmat nakabenta ban wanra ai kanam keburam ya kecela lesi lingba kani ka lingba ka jingwan kendu jongi USP mentagasngi lesi kan pen play ya ki khmat jong ki beriu bat ki wei ki association bakin yesnok tilang bak hil sama union nakabenta ban penrem ya kani ka jingjia hakabe de bakani ka beriu ka jingkeren bai jokai kong Kmoiñ bagane ngilaiwan mentagasngi ngidangwan bat kendu USP te ngin saya perkhat yang haka isi la dakadon kam ban le kata te nakaliang joka seng kan saya chakmat Tintin kong Kmoiñ isya keren beiñ kele kadai halor ba kadan ko ke jingtho ba baong ba namar bi du ibon kon idan hadu khat amut ki kon te kene ka beriu baong ba ka kynthoh i kong Kmoiñ ba kalong kumba i kong Kmoiñ ilong kum ka knai ka ba khai ki kon kelam ka jingtit te kadai kata ka kentin te lesi nga refer yo fi ba pinpek ka to ka news ka ba mi apo T7 kalong ka ba mong bahagi ki kentin ki ba to te isu te baki beriu kin keren beiñ ya ka jat beriu ka jongi klam detik ka Nongrep ngi yang ka Nongrep bat pyrshah kata bat kani ka beriu ka di pan kata ka di